Kajing sapriang stat jong ukunyang jingpang COVID-19 hakari bada kapertehi berokowai, kabala penlong ru ke jelam megalia, baka hab ban khot ya kajing pakhang shnong ka bakha kha, haman laki district jong kajala. Kalawan rajing iki paj ba bat sngeus ru ya kate kajing pang, bat kham tam halor kajing du no iki kambala kam sngi, bat kajing mat jing ban yo iki marba mardi. Kala penlong ru yu MLA kanong stony ba Macmillan bersat ba unsngeu khia jur halor kane ke benta da ke baula kentu bagi paj ba ke district ba kimdai ban sngeu khore namar ke sorkar kamshim la shong klikti nrei kala persang lagi buit kilat ban penbiang ya ke jingdon kam upaj ba uba Macmillan ulo ongru ba hakum kane ke por ngimdai ban yele politik ya keno ya wadau iwei namar kane ke kam ke busujiar ringkhat hak bagi nong sencar haki district bat nong sencar hak jela ki klumar jing mot kumno ban yada bat kumno ban penbiang ke jing don kam jong upaj ba halor kani ke benta ban yo shu ke jing shai menta tungin ya phai ke ai ke ba uneu MLA udan ban ong kani ka po ka ba ka situl ka bertai ki yalan ha bedai bat to uknyang jing bang itep utau coronavirus tane tu COVID-19 ka ba ha jing ngai jung kasing ngong bari ka klam kani ka po ba kipaj ba ki don hapdeng jing lenga nilayo lembagi lat pathai ku ba lembagi jing patha jo ka soka jella ka soka India pangi hapan ya dayo ta tenagaling juga kum nomai khmat ngas ngaban kentu ya kipaj ba bagi ni bani Thailand bar ki bo jo ka soka jella ki bo jo ka station nama gani ka kamyap kamim teladangi le kai kanwan ga ka jing ya ka thain ka dong bari ka jelai jungi ba ko wei nama ba wat da hadu menta hagi wei pat ki jela ka jia hagi wei pat ki ri ka jia hanai ya ka jela jungi hadu menta pat don wat tang wei ruba kat kum ka jing wat ni jungi doktor ki start pa pat don wei bra yo ya ta ka jing pang tengi ngai ba ka ri ka jungi ka dom jia tak kum ba ka tim ka ong ba ngi di ban ya da shwa ban jia war ka tim jung blei ka ong ba blei wi ka bi ki tu ki ba ka belade tiap kum gani kapua nagaling jong akum nong ikhmat jong ni thai ka dong asu ka tui ka discrimination ya ki officers ki nong ikhmat ki amlik MDC ki rengba shnong ki rengba ba kum gani kapua ni dei ban pensotui ki pai ba bangin kentui ki pai ba bangin lami ki pai ba bangim dei ban shimsting ni ka kam na me ka dei ka kam ba kata ya ka yap ka im jongi pat abakum gani ka jing penlong ini ke curfew ni ke jing penjari jo ka soka megala jo ka soka India pade ke wita ka wei ka lat bala ban yale pasha yang ni jingpang kanong lengba ka jingnum ya lum pai ba panum ya don pai ba panum ya jan pai ba kata ka social distancing bang ka kin dong wei te ngide ban ko ngui kata ngakwa pan poi hagoi pan ka benta ka bedei berkimbar bam hadin bala penjari de sing pasau bala penjari ya kani ka curfew hagari India ka jungi ki pajba ki lenga nangnu bani thit ya ki marbam ki marni nangnu ban thit yo khaw taman pendap ya ki ying sam te nagaling ka soka kala thaulan kala lum yi ki jingalang jo ki no khai khaw po ka jada ka jungi dang mending na fu ni deputy minister na ba nagaling ka soka me gilam ta kala bu ya ki minister bar page ban review ni ka kam par khmi bni ni ka kam hapo ka rikasi ke jongi pada riboy i deputy minister pada duram jongi ba postun tensong i de nongpet pada mondiu in wan hang ya nostoi ban review ya ke jinglong jingman hagani ka thai ka dong jongi te na gele ka soka kanum shong klikti bar ka tristom mentaba panwat benia la khot menni ka review meeting ru panwat la kata ka stop yo khaw kadang biang na tekat kum ka assessment ka bagila le mata kadang biang pan ngi persang ba ta kanu garanti ban penpoi saman ki yo khnang ba ki pai ba ki yo ban thi kani ka pong asgo ban kentu ya ki officer ya ki reng ba shnong ki rewang ba ki nong mi khmat pangim dei ban ya kano yano na phakum ka de na makam dei ka kam ka ba jia ka ba la plan manu noi ka kam ka psujia kan ka ba khoi ngi khluma ong akri nong we ngi long pani ki nong sensha ka district kinong sensha ka jalagu ni yak luma jingmon kumno ban ya dai ni pat kumno ban penbiang yek jidon kam jo ke pai ba te nagalem juga kumno ikmat ngasio bergentu ba ngimdei ban ya keno ngimdei ban ya wadau haka kum ka de ka po ka de ka kam yap kam imo jini ngin klet no
ya ka kam saji masih maju ngin klen no ka kam politics ko jingi ngim de be klen politics hak be de bat kani ka benta te nagaleng junga nganam penjong ya ki jingkan ga junga kasoban kentu ya ki pai pa ke pang junga nong stay konstitusi ga jungi pangi dei panya trelang bat ki poa joga circumcision panya trelang bat ki riba snong ya trelang bat ki rumba jung snong haba ki penjari ni ki pentrikam ya kanu nakamta ki jingha jung pan ba ko no mi kmat junga nong stay tengah pasang beri keren bagi nongelam juga jela ke jungi mangidon ke skim kabangiti pa MD skim ni kata ke special rural work program tela dakat takat jing kawan ya kedu ya katain ke konsumsi ke jungi ngimban se ban kapade ka suka jala gihapan penbet dan iban modified ya ki guideline joga ni ke MD skim bangi khang bangi nyo kalat bani rap di ni rusimet ki ba sem sisa ki kandu sisa ki jinge nakadau jong di kunyang jimpang balawan jia po de keri ke jungi par ignition hakade teo balada pagatre balwan ngi pasang banyakan kidon ki katu ke ni guideline ki pakhanglan yang ni banyaram teneng pasang bay ya pakum ki tangi penbai khnang ba nagaleng jo ki nomi kmat omta ndei tang manga ki we pat ki nomi kmat ki la ban ya connecti banyaram napta kitu ki padon kam sisa habakum ke ni kepo pan kakwa pan penpau ni bu nagaleng juga supaya jela lembaga labor department lembaga disaster management ka guru department ki persang banirap ya kitu ginong bala ki bala register ki tu ginong bala sisa ki biok bala ki bala sya ino nakadau juga ni jinjia kagak ni kasawasian ke jingwan juga penyang jimpang te nagaleng juga soka la pen khe bagi haban register ya tadi